Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello parlok bro, welcome back to my video. Tem sakas ni parlok ngan keren pi. Halor ka jingyo i ke jonga ya ka jingle jong utu pulis jong ka laban. Hak ba utu pulis sub inspektor la USI ulale ya ki kam ki bomde. Hak ba kat kum ka jingyo i jonga ya ki video ki bala safring ha ki social media. Kaban ni ba utu pulis simkie ya ka kam hak ba nakaliang jong ki pajba ki lej ai ijahar lane ka FIR te nakaliang jung tu pulis simkie ya kakam bat kapan i ba ula buat te kalong ka jing sosi bat ka jing bitar ngi ki pajba ba nakaliang jong ki bruk badon hakabor ki le kumto te nakaliang ka jung ki pajba bat nakaliang ka junga ngam laban peding ya kane bat kapan ram jure ka jing le jung tu pulis bat donbok ba SP jongka East Khasi Hills District ula suspend yaitu pulis te parlok nakaliang kajong pipia sukumno ndai nakaliang kajonga nga penpau kajing bitar bat kajing pedam jur yaitu pulis te nang ni sikmat ngakemen ba ki baro ki ba jakum to kinum jasu namar ba ra kadang yai jakum to te nakaliang jong ki pajba kamut kim don su kajing sani ya ki pulis namar kembalo i hakini ki latpat hai kebor hakini ki por kebala dep ba nakaliang jong ki pulis kim da try hok su ya kakam omdei banga keno ya baro ki pulis ndai ki don katokane ki ba don hak uniform kamut kim try hok ya kakam bat ki kwa ban keput ban penibor ki pajba te nakaliang jong ki pajba haba ngi pej hakini ki por ki bala dep ki don ki ne ki peace protest ne ki jingya ki ba jai dak ba syara plakat ndai hakini ki por ki bala dep ngayu i ba ki pulis ki wan le dak bor ki syok lati ki wan bom te nakaliang ka jonga parlok nga penrem jur ya ka jingle jong ka pulis department ha ke kane ka ngaong ngalap banong hakani ka juk te parlok kamtam yeu ne pulis balik kumso te nga penrem jur kumjur parlok nga penrem jur ya ka jingle jong tu pulis SP barim jong ka East Khasi Hills uto ba penibor ya i kong bendas im hakpor ba yaki te parlok nakaliang ka jonga nga penrem jur ya ka jingle jong tu SP barim jong ka East Khasi Hills te parlok menta kamda deisu ban su fokus ya kaju ka kam dre nakaliang ka jonga nga penrem jur kamtam ya ka jingle bom sot nyau jong une SI jong ka laban hakba layu i ba kaskum ki video ki bala sapseng ha ki social media kamut umda simki bat lahaban sim jingkit kli lane lahaban sim kamno da ki webat ki pulis te nakaliang ka jonga nga pendam jur bat ladalong ka bala sebhaban be kamno ya utu pulis jong ka laban USI umdai tang ban suspend rai deban be kamno permanen te sebhaban thungno da ki we ki breu mar hagine gi porbam ta bunba ki breu ki ba kereduk jam ki bom yokam te lada don kum ki to ki jaj breu ki bom da simki ya ka kam sebhaban be kam permanen thungno da ki we ki breu mar menta bun bha ki breu ki ba kereduk jam kemang onge pi mentan te parlok kane ka video ka jonga kalong ta kane te sebhaban ya like share si parlok jong pi bat saya subscribe parlok share kenang ya kane ka video sya ki bor ki ba kham halor kenapa kini iya kane ka jing pendam jur ka jonga bat kum juru ngawan na kasur jung upaj ba umdai tang mga marai mo parlok te sebhaban ya like share kane ka video kublai cibun kublai cajar ngin saya keduk biang haki we perki video